Marcin Van Pai chakakan hon penrung final u Cristiano Ronaldo ia ka Al Nassr haka Saudi Pro League priang singaba ya pi ki para lo ki para jor ki bujus ng tanap ban pet ki video haka ne ka channel ala de dai pi ibarang tamai singaba se ban subscribe ya ka ne ka channel haba Pai shiki jingela kai ki barang shudap jong ka Al Nassr haka ba u Cristiano Ronaldo u krem la ban de benta bat ka ne ka kan hon namar bo dang don haka jing shim chuti haden bala kutno jong ka euro jong manta usnam arhajat artosau ki babon hi ka jingela kai ka Al Nassr ka lahap ban mat ya ka nam rem bat kum joro ya ka nam ya kai kat hado ba kinong Christian jong ka Al Nassr ki ladap da ka jing bitar lep ya ka ne ka klub namar ka jing bom der ka jong ka hanre menta ka met u Cristiano Ronaldo ulwan Pai shika ne ka kanhon haka jingela kai semi final jong ka Saudi Super Cup haka jingila kai persya ya ka altawan haka ba haka ne ka jingila kai ka Al Nassr ka lalaban penlem ya ka altawan da ar la not goal haba Pai shika ne ka jingila kai ka Al Nassr ka leo ban pen ki ikajar dang hake menit ka bapra lingba uya ya bat haba kot ka jingila kai haka ka last step ka Al Nassr ka natam ya ka altawan da chikol la not bat haba wan ban ya kai haka ka la ka ba ar kat ba ka altawan ka dang persyang ban pen Pai ya ka ne ka chikol jong ka Al Nassr pen bandai haka menit ke besan pernyau u Cristiano Ronaldo ulia ban tap ke kod ke baar ne ke benta ke Al Nassr bat haba kod ke jingla kai wala ka altawan kala persyangkat bala ban pen Pai kini ki artit ki kol jong ka Al Nassr handrai haba kod ke jingla kai kala haban pedang de kanamrem haka ne ke jingla kai da ar la not gol kumta leng ba ke ne ke nam job ka Al Nassr kala yo ban rung sendon shika final haka Saudi Super Cup bat ka Al Nassr kan hab bade kon haka jingila kai final persya ika tim lo kalain bortam haka Saudi Pro League ka kanon jo unemar kata ka Al Hilal haka kat nyau terik jo menta obnai haka por kan lai sa pusan PM haka por man med kuble shibon ya pe ki para lok ki para jor ki bujus tenat ban pet iki video haka ne ka channel ngin skendo pat haka we ke video kuble shibon